Kublai Fibro ka kerteng janga di rikinis disiar. Dari director, aktor bat nikai shot jang film khasi. Kumju ro film Raibi kaman Sami Ocean. Te mentang adon hangne ban tip shapi. Baka me filma kan sarakhe ka jing dab snem mane ka lengkho snem ha ka khat phatik nai jun arjar apsaw ha po State Central Library Shillong. Te ha ka te ka singi men step ha ka por khatwe beje kan don ka dancing competition. Ha ka ba ye kan ka dancing competition ka dei be bangin pe tang ya ka performance omre ba kan don vote lane kan don ki voting coupons ka dei be tang ka performance ka dei ka one day dancing competition ti kinong bishar ne ki ban judge ha ka te ka si kilong one ripeng ro Arman Disia Sanmilan Mori Welban Mensong bat manga te nga kerpat ya phiki samadan sab bakin subha banwan chimbenta ha kate ka khatpha tarik kan mau ka por kade shipau di shipos of san kade ka por ban registration sedang ya kade ka dancing kade be khatwe beje shajrong namani ko man mukut kham kloi namar ha ka por janmin kan don ka jing rakhe ko snem jong ka Meghalaya Film Maker Association te kan mau ka sap ko jong phi ka don ka pisa ka jingjob kalong 10,000 bar kalong 1,000 tengka balai kalong 1,000 tengka te wat nom pen le la ka jong ka sam subasawan bat kendu hak te ka khatpha tarik ngin se pe mano ba job ka jing long ka jong phi wan phin simkhia ila ka jong ka sap ka phong kan salong ka jing terkhu na ka ka jong phi kalawai hadin habon bat khen ya dengan span ka jing kersan ba subha ban ai ka jing kersan ngi kinong sna film khasi khnang ba kinala ban sna film ko ba khamla ba khabai itnat ka banang mi ki por ka banang mi ki sing kine kilong jing kerpat ang lian chunga khobleshu